ini paieit jimat imnang yo thiah syu bro shimiet menen gambet lele tengah ngam tharai ba in yo thiah syu namar ba ila khuslai plat yo la shai ki bon ki balej yo la shai ka pat ba hang tu hapo ma yo ki bon te kadai kata hi ka ba i paieit i kum slem no menen mau imyo kali ngaleng nang mudur ngong balai i paieit ila khre kum ni ba haba imut banlej sa ka jinga lang i lej yang hang tu hapo yo Nongstoin te jinga lang kadai ha selong kam te yang tu Nongstoin ma. Welcome to Tabor Channel. Diperlok sesin pat ngapedang song bhabiang epi sakane ka video ko jonga. Ti kane video to ngnya lej baik direct saka ka banga ngadon ban keren ha kane ka video. Te ka nagaliang jonga nasngoban ai khublei ki patba ki playami ki patba ki badan kata ka jingkit kli ka jingkit khia ki ba perkhat na banta ka lawai jong ki khon ki kti ki ba mi watla hoj ha kane ka por ka dei ka por ka babun kam ba ho le se nga chumut dur ma ka dei ka por thung por tep ka por ban ya thiu kan bat hakikti ban ya thiu ban ya rap ban ya reng te wala ka taru ki pajba ki dang mi phi ki pajba phi dang mi ban ai ka jingter chan ya kane ka issue ka ba kraw ba ka ba ka dei ka lawai na banta ki khon ki jong phi te na kalyang jonga nga ai khuble ye baroh ki pajba ki bi phlayami da ka men sim ka jing shilur bad da men sim ka jing kit kli e ka wei ka bas ngutanat ka long ba habang apet ya ka jing penyat ki pajba ki buram ya ka rule ki buram ya kata ka rukam ma makumba ong ki nong kan tho ba ki ne ki bakrsan ya kata ka parti BPP kile kam ta kan ta ndrei ha kan ne ka sengi ka bamenta ka pen pau shai bat ka pen sisa ba ki breu ki bakrsan ya kan ne ka parti ki long ki breu ki badan ya ka disiplin ki baburam ya ka ka jinghikai na lor ba ki wan ki jaka ki bajangai na lor ba ki hapmi dang step hendrei la ki la poi ka jaka pat ki brom ka jing penyat jong ki ngelam ki brom la dep bataya ki ba kanlong ka bajajai te kalong ha kata kom kuma phila yu i bon na penang jong phila yu i ya kan ne ka video te to te sakawai pat perlok ka ba nga kwa ban kren ha kan ne ka por te ka ba katu ka video ka banang ngadang penmi menen mo ngatrai bro na penang jong phila pe te kawai ka long ka banga i thamula ba nga i thamula namar menne ngaling am jo yu dan ki perlok na ka shnong jong itu ipa i ji ki share yang ai ka tu ka video ma baong ba i ki share te nga hadin dal adap ki kam gi ai kam tu tengah page tengah habang page ka tu ka video perlok nga i komik teng ngala samerki ngala ya pilang bat ki perlok ru kan la ya samerki pelat pik ani te ka wei ka ba nga ko aban ong hagani ka por ka long kumni kan imat ini ipaiet ngaburom ya ini ipaiet ma ngaburom kum yu tau brio bal arang ba ngaburom nga ong dai ipaiet lam dai ipaiet jong ngaru ndai ipaiet jong no jong mo la ban long jong no ti nga yo iba dang step mo yong banglawan dang step ban imat ikre ban le cha ta sa kato ka meeting imat i klemyo kali syu nomor ba bapli ki brio dang step kila le mo ki balej ban kersan ya kane ka jing penya jong ka rally kane ka protest jong ka voice of the people party kila plan rut menmiet kila lej dang step te ipa i pat ilej hang tu hayo ngai i ka video ngatrai na pedang jong pi la pimpat yo i ka video ngan share ma ya ka video jong i khendiat ma ngan share khendiat iba yo singawi kan kubor menta ka step por khandai beji ha ka ba ni don ha pedang jong ka yo Nongstoin ka ba kinong khayi nong pateng kinang krewan kinang kre ban song kinai ki bathang ro dam kinai ki ba kamai kecil kali keleng na ka sor Nongstoin kubor ka bang kwa ban kren ha ka singi kalong chapang ka rally ka balong menta ka singi solong ban kerkut ya ka main secretariat da balakot da ka seng VPP hanre nagaliang ki pajbaan jong nang Nongstoin imat tang san khungot lo kimpoy hante namar umdon batip bat umdon batre ban lek namar ki ong bang yo attack te namar kata ngawan snap nadu dan step kanungot ki bakiu te hapo san theu hikin poy imat song ki kali pasenjar te namar kata ha kane ka por na kwa ban pensai kendiat na yo i halor kane ka rally ka ba udon ngeu sipai ubala wo nia wo tin wo dau yang tip udeu sipai
Thiah kan ni ka video PUE perlok ba paieit ile jang tu hapo yo Nongstoin la riam sut ba la phong ngangal internet ba ka riam ka jong i kan te nga perkhat ba ma iru imut ban lai tang ba ila kum khithi slem ne kum no ki bri bra khaj la dab lai iong ba kum ta yathu iong tang san phongut ki balai ti chanu paieit pp la slem the paieit da ka buram pi ma paieit pp la slem ki bri la dab lai la poi gila da poi sa sitang lenti pp dang wan hang tu te imat pp wan wat kali kata ka deka pon ka ban kong pi wan wat kali ban leit lang ne pi ka jingwan jong pi hang tu ka ton ka e ka ba ngihap ban kran ta le se ka la ban dei ka ba baroh shimiet phim nang yo thiah shu na du ba PUE ka video ko jong a phim nang yo thiah nga try men net phim nang yo thiah sakawai ru ka long kom ne ba balai paieit im nang yo thiah namar ba ki riu temen ki bala long kom ini paieit ki kam duna ban yo thiah kila long senar baga do kila long senar baga ki thiah tang si kenta ne si arkenta kila biang namar lada ki yo thiah sok kan kata kalong lada don kum gini ki ke ba wan namar paieit ikuslai ba kacing kuslai paieit kalong hagani korkom namar ba menin ka de ka san tarik te menta ka sengi keni ka sengi ka de ka nriu tarik ka ba ki pat ba kin lai te paieit try bro shimiet ila fo sneu lada ki bon kita kinong lej lada ki bon kita ki iu ta kamut ini paieit ila kuslai ka de kata goi ba paieit ila kuslai im nang yo thiah shu bro shimiet ka de kata hakum ka jing batai bat ka jing discuss jonga bat ki perlok ki babon ba ki perlok ki jonga ki ba don ki ong maki ki ba ini paieit imat im nang yo thiah shu bro shimiet menin gambet lele tanga ngam tharai ba in yo thiah shu namar ba ila kuslai plat yo la shai ki bon ki balej yo la shai ka pat ba hang tu hapo ma yo ki bon te kadai kata hi ka ba paieit kum slem no mane mau im yo kali ngaleng nang mudur ngong balai paieit ila khre kum ni ba haba imut ban lej sa ka jinga lang i lej yang hang tu hapo yo Nongstoin te ka jinga lang kadai ha silong kam de yang tu Nongstoin ma ti ka kani ka jing mi ki jong paieit dang step ban lej ila khre te PUE am ka tu ka video ila khre na dong sedong la ka juti ru ya polis ba te ka jing mi jong i ka long ba ikwa imat ban lej te imyo kali shu mar ki balej te kila mi dang step hadu pej perlo kalong hagani ka rukom mo PUE hadin bayang paieit kidan gitu kan kila pli ta ada pli gitu kan kamut ka no beje perkhat pi ndri beje te gitu kan kim pli pra beje ngatrai kim pat pli gitu kan giban hab bu ki jor ki jingdi ki jong ki paieit te kan no beje i mi hang tu kan jimat ila kuslai palat ya kata isawan te paieit kadai kan ni ka we ka fall ka jong feel ada pp mut ban lej kan ada piong ngine pen wai de ka kali piru tengah try paieit pila yo in mar pi nga try bro chisngi phim nang shu ban bam phim nang shu ban le kom no nga try pila shu pej be gitu video pila shu bro chisngi nga try pila pi shong ha beranda le ne pi la lidam hajing thia pila shu pej be gitu video gi ba PUE kat tu pej ba umi te ko manga ong ba kadai ka por ka babun kam bhai ki nong rap ki breu ki bana kendong ngayo bon ki phone call ki ba nak thanwas paieit ngaru ngadai na thanwas wat am song bakla ngaru ngadai na thanwas na po wes ka siali te nga tip ka mau sindut kilit bon bagi ki paj ba te na Nongstoin ru kilit bon bagi paj ba te na kitu ki area bro ka kilit bon ba te ki ong yang asar ngimla ban poi kamun namar ba ngin poi sihing iwei sihing arngot kum to te paieit pisngau kum no halor kan ni pipi ong baki dan tangki san phongut ki balej na Nongstoin na kitu ki bapi batai ma fi dan kata ngot paieit nga karpat paieit pendem haublei paieit kaba sengo pela kalong ba ngatrai paieit ila pej yo paj ba ubami hang tai katu paj ba ula poi de kilak silak tong ai no tang silak te tang silak umi hang to tes ki bahieng jongki wei ubri udan kabot san ribot dalong ko yung jongali ka badon bun kibut le tanay kren shu ma average kalong tong nya khin tang saungot arumi silak mut saulak de la poi tapi pidan jingkermen saya ba dangla ki wei ban job ya kan ni thara dang job ki wei doktor bat scam ka jingmi ki paj ba ken paieit kala pen long ka ba don jingkermen what house name hajar apa praru paieit om bakla kam bakla kata 100% kan wan ka kani ka voice of the people party ban sensar
Tiya kata kapor pin lek kumno. Ngayu iya ka channel ka jong pi ai kerteng eto ngan su penino kipat baru kenang bakin tip kenang bakin ya subscribe kin ya like kin ya subscribe ya ka channel ka jong kan ya ka channel ka jong paieit pait pelok ti paieit piru filami media pila chana ka YouTube channel haga video ka jong ka ba pikren yo sngo ba pi ong kita ki sanlak kita ki yu kila ki kerjanya pi habanga ngawat bang pej ki bapej ka channel ka jong tangar phojar te ki balaj iya ka jeng jong pilih ki bakendiat balat ya ki comment na pait ngam dan por ban pule ma sapuli hima pi le se pila pule ru ya kita ki keren komno ki ong komno kata asa sungthu hima pi ya kata ma sa sungthu hima pi api la keren sepang jonga kendiat pait ba ngadai usipai uba la sabe ne la rem thama ne kumta pila dap keren ko tu ngala sungthu te tang gawai pait ngaku ban kelia pi la da pila study ba ya kari India ngala tri sipai daki postnem te mentang la don haka ngala da bikini ki berkhat te pila lap ne em ba kari India jongi kala sa rem thama nadu usnem siajar kendai sebab kendai ba u Captain Clifford ngatrai pikin mau nadu ko por kawan ka thama ke India jongi kampat rem te haba pat rem thama kari India uno usipai umpat day usipai ubarem thama paieit ada pi ko ajeng tip wat ba paieit nganda batai manga dai kasuk ba te wat sa hakanu ko por kat no sien ka India kala rem thama ton sim no tang nadu usnem siajar kendai sebab kendai nomor hakatu ko por ngampat jonya ka Indian Army ngajonya hadin u Captain Clifford hadin u Captain Clifford ngayo msim banjonya kan ikam ngan situ ipi ngimpat rem thama si senro tegi bon bagi ki badang trai mata lada pikiran kum kane ka jingkran kin paiet kalong ka penja burom ya kari India ya ki sipai jong kari India ki bayada ya pio tiak suk pio bandam suk nyada mangi hendrai kampat don kata ka jingrem thama si senro kata ka dai gawe ka paiet pi dai ban sung thu ba kampat rem thama ka ri India si senro kata ka dai ka banga jubat ya tipe pila syukran songsit hakato ka video ngam tip chu balai ma pila kerki ya kai myo kali shu banlej sa Shillong ne lesi mut banlej mo kumpi ubriu ubasat persa ikipat ba om dai persa you know persa ikipat ba ngala dapat lo iki content ke jong ha ka channel ke jong jing shai janmiet agar teng ngala dapat study lo iki video ke jong pa ye ada pile YouTube ngangan ai advice ya pa ye ka ba kalong ba kadon kam kum ya ubriu ba pikiran ya ka mo laban ong la da pikiran lele ka jing ba na ka mata ban ai jing mod yakine ki samla yakine ki briu ki brangke dang san ki khon samla ha ka por ai jing mod ya kata ta ai jing mod lam tak linti ka ba kumno kin le ka nganga kloi ban yarap ya ka jing penmi jong ka ni ka channel ka jong namar ngidan kam kum ma ubriu la da don ban pen i ya ka henrei pat mi tang ban persya ya ki pat ba kapau ba persya ya ki pat ba ti kan ni galong ka ba kelak pa yin kan ni galong ka ba kelak sibon palat ngam tip don ha ka condition ka jong nga syuyo ya ki jing ya thu ma pa yin an syuyo pi ngam tip ya kata ka de jing sisa ne kam de jing sisa bat ya kata ru ngam da kwa than ban ong ban ya lorni ya pi ma ki ong ba ki perlok mo ki force yang agi ong ba ini pa ye ide ibala klim lock iba kwa lock ibala hadu lai ngot ki lock ne kumno ki batai kumta iba tho tim sangap ba pa yen ki ong kumta ka dei ne kam dei kata ka song hapi mo ngam kwa ban interfere ka ni ka personal life jong fi te to ki briu ki ba kano ki ong kumta hindai ngang ong ya ki em ka ni ka personal life jong umo ngam kwa ban interfere ka ni tenga su ong kom ni kan ba banyak halang ma phiru mo le se kum ubriu bala rangba bala temen le se pila klet no ya kita ki mo ka jinglong songsit haki por bam de shu te ngasu ko aban ajing mut ba mo ki arna kita ki kim de ki kam ki ba te phiru pisat kran pitip de ka bible pi batai ka ketin ka jong ublei pi don ki perlok kita men basan kirang ba balang te pa
kan long ke jingjak burom lada kumpi ubrio uba lada ki brio ki latip ya pi ba pila but nam kom ta kan pin kran ne ka tin ke jong blai ka long ka ba snausi ki brio kin pedang ya pi nama ki brio ki ba itu ya pi kan kin ong ba uni brio dei ubrio ta uba kwa lok ani nga snau le ran pi ban kran ya kan tang ba paieit nga dei u brio uba nga kran ya jingsai nga kwa ban advice pi kat ki kat bang pen mi ki video nga sa advice pi paieit wat om yu ya no hakalenti ka ba wat om pen riang shu nomor ka kerta jong pi kam dei shu pila shu kit pila la long no ko ong ma tin phareng la overload ya ki ba kam dei shu ka kerta ka jong pi overload pi song tu overload la phim song tu rongan pen bataya ka tin khasi ma la shu kit khia ki ba phim dei shu ban kit khia ha ka ni ka kerta ka jong pi ngatrai ka kerta jong pi ngatrai ka san ya ka nyo posnem pila palat te paieit na ka baburam ya pi kerana nak kita ki berkhoj ai ki jingi kai ma lada pi pen mi ya ka nga kwa kom pi paieit bala slem ka khli le ngakwa lada pi pen mi ya ka YouTube channel ai jingi kai nak tin ka jong blai ai ki jingi kai kumno baki ki berkhoj ma base nak tin ka jong blai ta long ka ba ka jing mentoi na bantaki pat kristan ki ba dot akani ka rikasi janja ka jongi ka ba sngo phla pat ka long ba pi mi politik akani ka kerta ka pemlong shu te hoj wala pilong utau reporter ma kata compare kamtan jinge pi report haka ya kata compare haka leng jongi compare henry pa it kala kumba pia thu ba kila bon ba ki brio ki ba ong ya pi ban change no nai mi than to na leng jonga ong mi pa it tang ba mi pa kata korkom kan ba phinikai ka kerta jong pi kala dei ban hikai kam dei ban persya ma ban persya ki samlai ki ya ki pajba ban persya la pi persya pe namar ha kani ka jok ka bamanta pi phim song tho ka jok ka bamanta ka jok ka ba ki brio ki khna ki khon samla ki la start te ka jingkren ka jong pi balai nga study ba ban nga pej ru ya ka ka ba sapet ma pi ma pi ya kata ngam da kwa than ban yu ma sapet ka nungut ki ba yaro pi ka nungut ki ba kersan ya pi ka nungut ki ba ong ba nu pa ye u kran ka jing sisa kata kali ka wei ka banga kwa ban advice fi kan ni ka jing sap namar hakum kini ki por ki snam ki ba kerta jong pi bon ba ki brio ki bala aku mang ong mane mau kila sukit ya ka bam dei su ban kit overload ti balai ki yo heart attack nomor balai ki ya kata ka heart attack phimla ban ong ba lanu kan wan ya pi ka me thu kata la pi overload than ya ka ne ka politik la ban ja ka pi ngaku ban ong ya pi ba sumar ya ka met la jong ha ka ne ka kerta ba to kren ya kata ka jingmi media jong pi nga nagaleng jong nga mla ban khang mla ban khang kren ni ki jingmot ki ba kita ki moto ki ba don ya ka jingmot ka pen bha ya ki imlang salang kran ya kata kan ka kerta jong pi dai dangang la don ya ka kerta ka jong pi dai ngan chu ai bi tang ki ki banyalam ya ki brio kumno kin yaj kumno kin long ha ki ne ki benta ki ba yuma kin nei kum pi te ani wow la dai ta ka por jong pi bidang chong shit pi long overlaid liet room dai chu overlaid le se pa phim song thu ma do ong kum ta phila long dear por ta phila der por palat ban mi te to pa ngai khuble ya ka jingmi jong pi mane ba phi mot ban che long phi klam yo kali te ka jingmi jong pi to ngan ai khuble le se phi mi ang tu te to ngan pon kot no ya ka ni ka video perlok to khuble shibon